Ka video ka ba mentangin ni page pangka ectopic pregnancy. Ka ectopic pregnancy kalong ru kajing pun khon ka ba syabar jongka pelakon. Karu pun khon ka ba normal pila ban page ya ka video ka ba ladap upload mshwa ka ba ai kerteng kumno ki kenthai ki pun khon. Normal ngin page kumno ka kenthai ka pun khon hang nei khendit ngin shim tangkum kanuksa unei ude uplakon unei ude upeleng jong ka kenthai uba pemi da ka ovary bat nang ta pade hakapor be shongkha kine kide ki spam ki ba pemi na ushinrang ki wan ye kendu ya unei u peleng jong ka kenthai hadin bala ye kendu bat u peleng jong ka kenthai bat ki spam jong ki shinrang hakata kapor andala dab ye kendu kamut ba lalong khon te kine ki peleng ki ba lalong khon kin wan kin shong kin sa hang neha pelakon tat hadu khandai banai lene hadu bandakha yaki andre ha ka ectopic pregnancy pat kane ka proses kam trekam namar ha ka ectopic pregnancy kine ki peleng ki balalong khon kila bandan ha u tiu lene ha ovary lene ha ki cervix bat ka balong ka man bha kade ha u tiu bat ki khat ye karu kade ka tubal pregnancy bat kila bandan ru ha unei u ovary lane ha u cervix kumbala ong mene kila ru bandan wat syabar jong ka pelakon lane ha ka kepok lane ka abdominal cavity kini kide ki jaka ki babun sin ka ectopic pregnancy ka jujia bat nabarok kini ka tubal pregnancy ka long ka ba kaman ba lane ka jingpun khon ha u tiu kane ka jingpun khon syabar jong ka pelakon kamlong ka ba bha mar kala ban bandra ya ka jingma ya ka kemi kala ban pelong ya kemi bakan belit andala belit palat ka bipiru kala ban lo kasnamru kala ban lo kala ban bandra wat syaka jing yabru te kumno ban like na kita haba phi miss lene phimban banai andala de ka por ban banai phide ban test ya ka jing pun khon ladap hilap ba ka jing pun khon kalong positif phide ban kendu ya ki doktor ki badai pet ya ki ba pun khon khnang bakin lap ya ka ta ka jing pun khon ka ba syabar jong ka pelakon ha ka por ka babiang namar dalap ya ha ka por ka babiang kita ki khon lung kim pat yo ban he te kumta ki doktor ru ki dangla ban sumar tang daki dawai handrai jia ayu pat ladaki ne ki khon lung ki la he lasan ha unei utiu pun petai hangta kan jia ka jing blit lene ka jing misnam bat kala ban bandra ya ka jing ma ka bakrau te menta tongin nyepet yakidau ki bapelong ya kene ka ectopic pregnancy yakidau ki bapaka bapelong ya kene ka ectopic pregnancy amdan ba tip naki ekidau handrai ki lapat ban ong tang daki risk factor bapelong ya kene ka jing pun khon syabar jongka pelakon ya kito ki bempat tip ngakwa ban pencai hang ne kendien ki cause bat ki risk factor ki kam ye per kendien ke cause kelong ba ngila ban ong na ka e kadaw ba pelong ye kane ke risk factor pat kadei kala ban long kane kadaw ba pelong ye kane te menta ngin pe ye ki kato kane ki risk factor ki bala ban pelong ye ka ectopic pregnancy keban kong kadei ka jingmong hau tiu kene ka jingmong jong utiu kala ban pelong ye upeleng umla ban jingi bha lane ban yaj bha syadu ka pelakon ka jing bembiang yaki hormon ru kala ban pelong ka jing sneu jong ki jin dan na kiwe pat ki jing pang ru ba pelong na ki STD lane sexual transmitted disease ki basya po ya utiu mensyua ki badi duma di secret bat ya ki briu ki bala kham he karta kumba life heusan snam shaneng bat kito ki bamelin bandi duai klem da prescribe ki doktor kumka unwanted pregnancy pill khamtam ha juk menta bala jelai kadi duai emergency contraceptive pill bat ki kenthai ki bala judan ectopic pregnancy mshwa kalong high chance ban pun ectopic biang nagata gadaw lada pitip bapi pun khon
Mar pide ban lek syaki doktor knang bakin la ban lek scanning ban tip ba ikun lung isyong haplak hun neam. Kiba ju dan jingpang tibi haplak hun. Haba ong kumta pat ban mut ba sin bala dan jingpang tibi kane ka ectopic pregnancy kan diabet. Henry kumta. Lada kito kisilia kim long ki bakot bakia. Lane duna haka jingbun. Kine kisilia ki longkum kisnyu badan hau fallopian tube kiba khengiat ye kine ki peleng knang bakin poi hadu pelakon. Te lada kine kisilia ki duna ha utiu. Te omdan bakhengiat ye kine ki peleng na kata kadau kine ki peleng kin susah kunna ha utiu. Ki ai kidak ki bapau syabar knang bangin la ban predict ba kadeka ectopic pregnancy. Dan kato kat ni kibriu kim dandak. Badan ru ki badan nyeka dak ka bapau kum ka jingpang jongka try kepo. Ka bleeding ru kelak bandan ka jingpang jongka terpeng nadien. Kila ru bandan nyeka jing bayong kli lane sngew thajman. Kumno ngilak bantip. Anda pilih kenduk doktor nengkong ki doktor kinshim yaka history jongpi. Kila ru ban tes pun kon nyapi ban penting kena. Kin tes yaka ACG ru. Bat ru lengba ka USG kila ban syam lane kila ban lab yaka ectopic pregnancy. Bat ka transvaginal USG. Habangi pai pat syaka jing sumar. Kaban nengkong kila ban ai daka dawai. Lada. Ki doktor kilap hakapor kaba biang. Lane hakapor badang susdang. Bat hadien bala ayu uneu injection kin sa tes nam bat theo jaka HCG bat ka progesterone kade ban here ban penting kena ba kata ka ectopic pregnancy kam dan shu hanrai dan pat ki khap ba kita ki hormon kim here bat ru lada kata ka ectopic pregnancy kadang dan hangta kapor kila ban le daka surgery kumbala dep ong mentan ba kin sedang dekat dawai henry ka surgery ru kila ban le lada ka kemi ka don bleeding lane utiu ula pthai namar lada pthai une utiu kalong ka bama ya ka kemi kala bandan bleeding Tamentang ngin nyepet ye ki pon bangi de ban kemau kumki kenthai lane ki badang khadang pun Wat namdi dawai kulmar. Kumki dawai ban penhap. Namar bun ki bapendan kam bakla ya u dawai. Kum u aipil. Hintip u aipil umdei u dawai ban yada nakajing pun khon. Nakata kadau umdei bandi regular ya u. Namar une u dawai udei tang na benta emergency contraceptive. Hadin bala isyong lock kla protection. Henry lada pikwa pat da u bade bandi man kasni pide ban letmi syaki jaka ajing sumar. Kenang bakin prescribe ye pi ya u dawai u babieng na benta kamet jang pi. Kebaar kade pide ban report mar sintip bapimis yaka jing poi benai jang pi. Kabalai kade lada pikwa ye itoi khundlung lane lada phim kwa ye itoi khundlung ru pide ban report syaki hagokar knang bakin la ban yarab ye phi hakalenti kabade mapiru phinlaj naka complication lane ka jingma hadian habut nakata kadau kono karai ka bapishim sngeubha ya kendu shwa batki doktor Kublai Shibun